Kapri survive pi baro di pelok kepecor. Bat ngai aku beli ru pi baro di subscriber. Kibala juga shaninga nak por singapore. To beli undang ker ku kedok pi pinang yok gemen upat ke koi bukia. Abala kelingi ke ke boj le ke daw. Kabala penlengo bat pensyongan. Igi bubun balang haba ka Voice of the People Party kala job hadu sangot. Kemele bat kala ya kuntenge higi bubun gi jaka. Ka jibab hi gaji kalong gaji shena gaji hoblay. Ila sedang daga bangi pai shoblay kom ka party. Ngam kwa aba pin sngotu daga weipat korkom sngotu. Kata gade gaji sngotu, kata gade ka khubor ka bangi kwa ban penpau. Namar kata kada hagani ka por. Ni sngo bangi de ban aingo yoblay. Oblay lam lentingi bangini kenduk biang kumni sesisien hagani ka jaka kani kalong ka sngi ka bangi shikwa ban ai khublei sngongo ya ki patba baro ki bal ai ka jingkershan yangi kom ka party nyai khublei sngongo ikinong trei ki bashirham ki balong ki dukhat jong ka party ka jing nyai ka jing sngongo ka bakraw yakinong trei ki bajarjar nagamata jongi nyai ke jing sngongo ka bakraw nam tagi shakri ke jong blay ki bala dwai klemantai nado bagi tip pangila seng ye ka party hadu panganda dap ye ka election ka tagalong ke jing sngongo ka bami naga donut ka jongi kum kinong elam ngayeng hagani ka por om kumu ba arden bringa yeng haga kerteng jong ka party banai kublay pi baro ki blay treshitam banai bagani ka jing treshitam ka jong pi kanum kutno tang menta ringi don ya ka kubor lingba kani ka jingalang ka kubor ka ba shai ka bangi kwa ban pensngo hapeng jongpi iwe piwe namar ngim kwa ban kren jrong hagani ka jingalang ka jungi nagatanga daw ngila supen bet bet bangin don kinu ki jaga shong wat mangiru ngini yeng nar tang hapo shikenta ngi kwa ban penwai no ya kani ka jingalang ka jungi banagaleng ka jungaru nganum kren jrong te ka ai ka bangile i ha ha kay kabangingi i hadin jong election kalong ba nilai i ya ka jingki hakleng gari ki pai ba ki la pai kmat ka jing job jungi sangot kala pinlingo yagi bubun bat don ki pai ba ki bamtip baka jing kershan ka ba klan nyo kila kimilinti wat kita ki start ki ba kenjing ten election kila feel ya kata prediction ke jengki kila bu baga Voice of the People Party kan job 0 to 1 katum ke prediction ngrai ngil job saw ngilar salib hapo melim bat ngayo kubor menta hamelim kyong ngimpoi perkat bu praon klain ka toto dadai tinggal adap aik sudon ke jingkershan ngila syukershan ya ke seng kongres tang bagi kwa ban penrem ya ke NPP ngim mantan kata kadai ka kubor ka bangi snow tenat namar kata daw ni snow tu ya kata ka jingki hadin jong election but hadin jong election ko ki pai babi jonga o kala don kai ka jing kinwin hagari bro kowe ni don southly ki jing job ki benta ki bangi ni job kum ka party ngako bani tu epi hagani ka por ni dang sang ya ka party ni lai shem jinge ni lai kido jinge banyo e ka registration nang tangi habi kun ki sika sarkar kabala khangi kinoi kai college bagimla bani don benta haga seng san perthai namar ki ko ban khangla yigi babun kinoi kai bagin yeso bangi ka Voice of the People Party humma shisnam duna arsni ngyo yega registration ngila job ki sika sarkar ngyo por tang ko mashibnai tam ban penkre ya ka election shibnai tam haga jingia linti ga jingi ngila job hagi south li gi benta banga kwa yepi wei babin kenmau yakini ki ai ki banga kwa ban penpau haga ni ka por ka bamenta ka baningkong ngila job ya ka bor pisa kata ga ni jing job ka baningkong ngila job ya ka bor pisa ki hes pa ki baile persya ini kila klem kata ga dei ka jing job ka baningkong bat wat ka seng kabala job buntam kabasinsyar sansnem bat menta kabayolat banyalambiang ke sarkar kamla klem de menjur ba upra ulapin wik shisha yaki ha
Laradei ba kami ka Voice of the People Party nganu tanong bangani ka Sansnem governmenta ka NPP kan Sinshan Marway ya ka jela ka ji Ray Donbok ublay wa say yingi kiriu dap shinrang kibani kon ya election planting ya ka bor pisa ngilala ban prince to yo pat ba bat mentang ila job bat bun kila pai kmat bakyong ba ani ka jile menta pleng kanong bat ka VPP nang ni sakmat kaseng NPP kamting yanoi nuru kiwi pat kiseng sign pertai nrei ka ting thot menta ya ka Voice of the People Party nang ni sakmat hod wala ngema ban job bun nrei ngala job ningkong haga jile ka ji bet ya ka bor pisa kabaar ka jing job ka ji kalong masinila election ka VPP menta kala de ka state party kam dei show ka party ka pinong bandon dei ko nila yo ka ji ko kala de ka state party shisinile nila yo ya ka ji itu kum ka state party bat ka vote share ka ji kala kiu hadu kata ka jing job ka balai ka ji kalong hagaru kam perkat leni katakan narrative kabangi jong ki kasi jingi habagi election kim jupet ya ka party ki pet yo brio ukasi uji nakatadang yung hamighalya ka politics ka namarba kalong personal centric ki brio ki pet yo brio om ya ka party kum kinongalam nila leksyo pet ba banong kata kalong kababagla ni ong ubriu bat ka party kinong kum ki Arliang jong kapisa kan hapan bha bro Arliang kamla ban bha tan siliang namar kata daw yung ka don kan ban pe ubriu kum ju ya ka party dai namar kata lalingo angan habala job u kartong jungi na po marketing lalingo angan habala job kartong jungi na po maulai bakila lingo balaya kon shibun ba ki constituency Hanong tumai bak apa mau pelang tang upuling agent rungim dan ni yo ka jingkachan palak sahajar sanajar duna namar ba kata kar kom pin shai ni kala ai jing shai ki pat ba bagi pat ba menta kila pai shika party bat menta ki bubun ki constituency ki pun ki mong ba ardan pabriu shani ki ong ba ardan ai pra yangi shani kata ka ni jing job ka jongi ka balai ha ka ni ka jinga linti ka ji ni la job ya kini kita ki jinga linti ka basol tana tolong bagi pat ba ki mong ai briu yangi menta pabriu shani ki ong ai pra manlaga constituency ki pan pra ka jing job ka basaw ka ji kadai ka mga kren hapo sarang kam ngong baga Voice of the People Party kan sa shimno ya kata jaga lani ka pinta John Giseng Lulum ya kata ngilale menta the Voice of the People Party kadai ka seng lulum ka bapaka ka banala ka bakipat ba John gani menta ki pai kmat bat shania hagani ka kinti ka bamenta ngilade ban yo ya ka sarkar seng lulum balai lam na kaseng rilum hendrai plei jayu la shet kita kiwe kiseng rilum ngila du no ya ka sarkar banyalam hendrai ngila jit bandan ha kalyang persya kom ka party ngim jit bandan na kapor nagalyang gujingi ngila kwae ya ka sarkar banyalam na kaseng rilum ngila bu iki kendon ko makat santli aga tu gasni ka bangi terwa ban aga jingkashan hendrai ni dang pinjeng sur ya ka tangan nongrim gujingi banong kamlelei la da phimla ban pdiang du tang banginum alat ya ke NPP bahkan pai biang sekabor nien ai ya kata outside support lani ke jingkashan ka banabar nrai wat ya kata tim shim la pen snap ni mong ile I ke ai ke balaja o don kiseng ki bakam bagi ginong alam ki baklan nrai ndala kli de ginong to kubor ngile iling ba kilat pathai kubor kilong no le amno la le show UDP na khamat ting hab bot pek na din ni nginum bot ya ka bangim dei ban bot ko pipat ba ka Voice of the People Party kan yang hakan nongrem ka scam laraga don ka sarkar kan don ka nongrem laraga don shabar ka sarkar kan don halor ka nongrem kata ka dei ka khubor ka banga kwa bat ka don kindiat ka banga kwa ban kren hakan ka por ka bamenta namar bagi datang namar bang ilala ban penwandur hagarukom ka itnat bat kabandon ka jingkermen nam ta gilong din gimandin ke jungi nida kwa ba mapi baro nang ni shakmat pin snowto bakum ginong yalam gi jungpi
ngimdan da kawai pat jing perkat sabangin pinmentoy ledi shinat mereka thong gaji kalong kumno bangin poi sakatega thong ga bangi kwa barkata kalong bahakawai kasni House Nam Arpu Pra, the Voice of the People Party, Kadeban Sinshar Marway, Yaga Jalagaji. Katagade kaway pat the thong, Kabangi bo. Yenum laban poi sakataka thong, Lara ni bakra, Hagajiat Linti Gaji. Kumbangalong menta, Lapun Palat, Kibawan Pan, Ticket MDC. But Hakar Pinyo Tarek, Memba. Ngadang led ban jno yaki polling station. Ini to, ini shot siapa? Oh my. To. Kabang ngadang led jno yaki polling station. Ngalayo yaki phone call. Bagilapan tiket MDC. Hakar pinyo tarik. Ngong to highlight ngin pendap siya kani ka sikitap bot si. Barhadin jong ka artarik. Amdan jing sange latot ki kunhon baper. Ban pan tiket banyakon election hagani ke MDC election dai namar kata daw kum kinongalam joka party ngi snotho balaringi bakala hangni nesi masin sedang ya lenti masin sedang banyo jingshania upat ba ngila banumpo isu syakatong nakata daw kay kabangingi kwa ban kerpat ya kinong kershan jong ka party the Voice of the People Party kalong ba kumbangi don yang kemu ka babek ban penuandur yang ni ka party ngakwa na marga tagadaw bapi pinetrailang bat ni kinongelam daga bangi ngin pintulon ni gikam daga rukom ka ba itnat ka babek ka balongkat kum kikindon traikam kijang ka party bat ba nginum le ya ganu ka banon ra na marga tagadaw ya ka kendrom ka kendram hadian habut dan sibon gikinhon ke balawan nagaway ka constituency. Anong ipi don gaway ka constituency ka balapalat hado arpongot kita ki kertong ki bapan tiket. Kani kala penlong ini bangin perkat kani ngin hapan husiar bha. Kibaile na ka NPP, kibaile na ka Congress, kibaile na ka PDF, kibaile na ka UDP, kibaile na Congress, minta ki wan pan tiket na ka VPP ko ki patba. Tipis no tu. Balay kalong kumta namar kal air ka baklan ka be ha kari ka jingi hipat ba kim kwa shu yanu ino kila kwa be yo pra ke day namar ka takadaw ha ka jinga linti ka jingi ngin haplong ki bastat ngin haplong ki basian ban ngalapin pau yiki katu kaningot ki bon bani kendo yang ahiyeng ngalong pek lada piwan pan tiket pek lani piwan syaga Voice of the People Party tang banyo tiket ngatray kan bahaba pinman sa Voice of the People Party. Namar kanumdan ka garanti bangin ay tiket be jepi buwan pan tiket ni. Kay ka bangingin le mantaswa kalongin pen klan ya ka party ngilatung niladon ya ka Central Executive Committee nilatung iki organizing secretary gijngi bat menta ka party kan lek ningtong ban pen klan ya ka party kata ka de ka kubor ka banga kwa ban itu ipi ngin numpat ya kran candidate menta ndray ngin lek syakeleng kari ban pen klan shwa ya ka party ban ngida kwa babaro ki ban pinyeso ban ni ka Voice of the People Party kinda snotho shy balay ki pineso bat ni kinda tip ya ka nongrem gajni kidai ban tip ya ka thong gajni bat kidai ban tip ya kata ka jingmut ka jing perkat gajni lem kumta nginum laru ban supdiang lot ya baro ban siaso namal kay ka bangiting kolong ki kinhon ki ba per menta